Shubor nakaslem jong unongsan hima. Chairman ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association uba Moslander Marngar ulayathu ba kala jinglay bha ka jingle tu jong ki petrol pump ni ki bayat man kasning ilap ya ka jingjor ka jingle tu ki petrol pump hood uwe ula ban le bha Henry ki babun hi ki shim ka bu da ka ba penduna ya ka jingtho ulong ba kum ka seng ka kwa bha ban le jure ki petrol pump Henry kala ban kata apat namari yo ki petrol pump ki bu nuot ban bu shun ya ka seng kum taw la karpa dia baro ki petrol pump bakin smobha ban sange no ya ka ni ka kam de tu uba Moslander ulakan tu ya ki petrol pump baki de ban le ya ka lenti ka badai ban baki de ban ai ya ka hok shakipat ba nong the ha ka lenti ka badai Inong nya trok bat ki try trok ki wanra kani ka wei ka ba phintip ha kani ka jala ka jumi mentala jelei la bun pelat begini ki petrol pump ngilap mangi mar mangi ki bayat man kesni ngilap ba kadon ke jingle tu ka bajur ba ha ki petrol pump hoi we armut ula ban le ba rejan 100% gemut ki petrol pump menta gemut ba ki shim kebu da ka ba ki penduna kum ya ka jingtro te ya kan ni ka benta ngile rai menta kalong ba lada na kali jungi ka ason ngile banjurip ngitip ba ha ka sisi la banjurip betang arlai sau santeli hakasismi. Tela dang ile jurip lada kanu ka petrol pump ka bangat. Kalau longkum kata kajing ya bu nut ya bu usun ba bang ide kiba pensni dur ya kata ya kanu ka petrol pump. Tenra ngila shim be ya habashit ka bashai. Ban pentip lamba kani jing permana media. Bana kaliang jong di petrol pump menta bakin sange no. Kin penbiang no aman ki jaka baki ya ki trok mo kilinti ya bakin penbiang no bakin nomlet tu bakin le be da kalanti ka badai bakin ay ka hok sangi ki ba nong thiet da hakalti ka badai namar hakini kisngi ngin sabu ya ka komiti ka jongi bat ni rai bala da kadang ya jia sia jia kumde badon ki khap ki ba ki nong nya kali ki jan ya mi ka krum kram ma preng jong ki nong tre jong ka petrol pump haba kilap igini ki jing tela bun jaka kilap unta bat kila sen kila pha sangi ki nong yalam bat kila IT sangi ki nong yalam bat don hateng ni haban lit penbet kani ka jing penbet ka shem stom ba dan nakali ang jungi suai no lumba kani ka jing na bat ka jing maham bagini ki petrol pump baro ko sngo ba kin penbiang ya ka hok la jong nim on ben item ne ai kin bakin le ba ngin dai long ba kidi ban ai be kat kum ka hok ba de ban ai be ban thang ada kimle nakali ang jungi ka asyon ngin sa le banjuri bi daladi balada kino ki bangat kamut ba kim dei ban bu shun nani ban bunut yang ikum ka asosian bapawi kata ka diga mat ni akan hep ya ka diesel na katuka petrol pump tiaden ba kamlong te kalami kejingnya keluar lani kejingnya mo kejing bom ya betsyuk kan apa deng ginong nya kali bat kitu gitrai ginong tray tu petrol pump te bun gi por ba ki shufun yang shimit ya ki nong yala dekat kabala eng ya be ladang imla ban ya be ngila share phone video calls dan ngila ngishu phone ya gitu ki try petrol pump te kamu ngishu pen bet na ka por ya ka ju ada kajing bakala kawan bet na ki try petrol pump kamu na gitu ki baterai po petrol pump kamdei na ki nongnya ki jogi ken kalau ngale hoi kumo ngila kan sai meneng la depsi be karai lakar barok fai la ai karai mana kali yang jongi ngin kumo pingin le ketuka association jong gitu ki petrol pump bat ngin ai jing to lani ngin karpat du syaka sarkar bahkan pej ya kani bat kum juru kani lengba kani ke media tada dei bangi ngidon kata ka jing le ka bangi ngimya perkhat kamut ngila syulet da kalet ban le jurip raina kali nga jongi ngisngo bala dangi le jurip kum ong epi kidon ki spa teligi petrol pump tela dangi ngilap no tang ya kawe la dangi ngimla ban lek dut barokot nga ka shisngi ngilek no yo ngilap no tangis ki kato ka ni teli te kala long kumba kadon ka jing ya bu bangila bu nut ani bu sunyaki hare kamde kumta te ka jing lap jongi kalau mbaro ki petrol pump ngilap ba ka jing ya tu jogi ni try trok bat kinonya trok ro ka ba kidon ki petrol pump gilong tang kato ka ni ki ba thau ho henre jan pabon ba gini ki petrol pump ba ka jing thau ka jing wo kambiak kalen tenga ta ka jing thau jing wo ki yakran pi ta jing thau jing wo